Ini pai ban ini penya kwa ban kren sepang kata gajing sok. Kata gajing sok mo. Kini kadi ka way ka kubor ka ba aslam hangam jukran. Bat kadi ka belong so simple. Gajing sok nomar da fi pej bat fi pai hi. Segi brio barok hoj. Kiwat lut ya kata gajing sok. Dene. Pin pej ya ka pertai ne. Pin pej ka emlang ka salang ki brio barok kiwat di gajing sok. Pin pej hakayeng ka sam ne. Iwat di gajing sok. Haka jingedai si family si lok ni wat di gajing sok kam ki jam ki barok haj ubriu hi wat di gajing sok wat pinlap hadu kasin syar khadaru ki briu ki wat di gajing sok piom no na ki wat on di ki ong dala dai no do way la pet no di ki way tharangin sayo jing sok kum tahi ki briu ju up kemi lenti bat ya kata jing sok wat jing sok bat henry ka basong si kalong ba mangabat no pingin wat ya kata gajing sok klamu jisu kan sulong lena kan pulam lut barok haj kita kada gajing sisa bat kam tam ki breu jong apertele ki wat ya kata gajing sok ki wat di gajing sok ha gajing mut jing perkhat don kam gajing sok gajing mut jing perkhat don kam gajing sok ha ka do nut ka jong pi bat kum nu bangin yo ikani gajing sok bat ke kita gajing sok ngini le menta kasngi menta gajan mit ingat kali ka kubur ka belong su simple henry pidon kam ban le pat kan kum ketin ka jong blai ba pin yo mat ya kata gajing sok dan ki boong ki briu ngaji asngau ki perlok ni sini stang ngiat mo ki joong ni ngatin dal ayo lok try ngan sesuk dai ki long kata gajing kata gajing sok ka bakiyai up kami lenti te bat kin la yo lok ru kinang up kami lenti kin la yo lok ru ki ong kim sok ki ong ton dal ayo khun sesuk dal ayo khun ru kim sok ki ong ni dang tan la he te sesuk dal he ki khun rum sok la dang dakat man lam nang manilam me galenti ke jong try la ya la diam itu ke mikpa yam tep yu bleti nilam kum noi ki khon galenti ke jong try piom no na ti kalong kum tam sok dan ki bri ong ni nganda thit no di kalin num sang taksi shoot dengan sesuk la thit de kalin pim sok ka block bala sir kai pim sok ong ki bri hi am pim yo jing sok la da pim wat jing sok hino blai pinum syam me kata jing sok bat ki jong tan la yo khon to la yo lok ru kum tahi yang sayo ya kata kajing sok ndak yo spa lesin dal arus spa na yo snaring la jong sayo jing sok nyo re kata kajing sok kan long be ka ba fishu up kamin tite pinum yo ya kata kajing sok henry tang hau jisu pin syam ya kata kajing sok na maria ngaba dia pi kan don be kata kajing thli ha ka do not ke jong pi ba ya kata kajing thli ki briu ki bon ba ki persang man pendap de ki ni ki tai ki e ki jong pertai de ki jing sok ba pertai de ka spa de ka po ngamang ri ba bakla ka spa ka po la da de blai ba kerku i pendap de ki kam auria jong pertai ban yo kata kajing sok han ki yo tang sipor ho de le pop yo jing hon mong bam yo jing hon han ke bam ne kata kajing hon ke bam la ban sustain yang abadi pi in sok tang sipor han kan sakut no kaktin ke jong blai pin lam naka kitab Isaya ka kalenong ka bakandai ka dekot ka ban riu pilap sisa ba mangaban pingin wat jing sok ringi klet pat ban pet ya kaktin ka jong ublai dan kam ban tip mano badai utaus iem jong ka jing sok ka Bible ka ong ba he will be called the Prince of Peace ngan sim tai tai dekot wan sa khot ya us iem jong ka jing sok amen tila da pidon yu jisu ka jing iem ka jong pi pin mat ya ka jing sok namar la da pi kwa ban thiet pi ongangan chu thiet no e ka jing sok ru phim yo bun ki bri ki persang ban thiet e ka jing sok ki brusma ki bri ki bodon ki pisah ki ong ngilap imat ngila sok chu thiet no e ka jing sok han rei phim la ban thiet e ka jing sok namar ka jing sok ka dei ka ta ka ba shu ayanga bat ya pi da u blai hi amen umla ban thiet ruspa ka ruspa ru bat mal na kasngi la da phim don you try la da ngim don you try ka jing em ka jong pi ngin shu up kmi lenti bet la no ngin sok bat pinum sok hiru dalileiru tat anda pi mat you try ka jing em ka jong pi amen you dan kam you bangin le bangin yo e kata ka jing sok arli ki point ki banga ngabu ne singar ngo jikon mau men samo kiring ki perlok ki ba ki baru spa ki dan ki pelok jong ki baru spa ban i beki persang menuat dia kata gajing sok sisa ki kwa ban sok hing sam ka pat ka prang lai pet ba kalong ki khon lingkrang ki emba ka pertai kam dan kata gajing sok bun ki beri ki ba mat kum ta ki wat jing sok dan ki beri ki ba mut ban noyap no ban penyap no la dia dan ki sing dan ki beri ba phone ba pat doi ki ba mut ban lek kum ta balai yu ki mut ban lek kum ta nama ki wat dia kata gajing sok bat kim sham
Hari ka Bible ka hikay yang habat dia pi. Bangin yo, bangin mat ya kata kajing suk. Ka bading kong. Ka poin hang ni kalong. Bangin yo ya kata kajing suk ngidon kam kani ka banding kong tam kajing ya suk badu blay. Amen. Peace with God kata. Iwat jing suk pimyo jing suk pidon kam shwa kajing ya suk bad ublay. Amen. Ka Bible ka ong naka sitish kinong room ka balay lanong dekat ka baar pulay. Barok kila lepop, dai barok ngila lepop ngan paraphrase ka taro. Bat ngila du lena ya kata ka burom ka jong ublay. For all have sinned and fall short of the glory of God. Barok ngila lepop, umdan uweiru ubaklampop. Ritang ujisuhi ubaklampop. Barok ngila lepop, bat ngila du lena no ya kata ka burom ka jong ublay. Kay kata kaba Bible ko only all have sinned and fall short. Kamut ayu kata katin fall short of the glory of God. All have sinned and fall short. Kata katin fall short kamut kajing penyaklat no yang aba dia pi naublay. Pisay kata. All have sinned and fall short but ni kata ka pop kala penyaklat no yang bat dia pi naublay. Bun ki beriu ki balik pom kim don jingedai bat ublay kim salnya hiru ki lek ki ai namar kim don jingedai bat ublay. Ka Bible ko ong ba ka pop ka penyaklat no yang aba dia pi na ublay. But kendan ka por ka ba pi lek se pi kum lek pop ka jing em ka jong pi. Pi lap ne em ba pi do no ya kata ka presence ka jong ublay. Pi sngow ba ngamyo sngow shu ka sur ka jong trai ba ngai kren ba ngaduai. Ngamyo sngow bu men siam ba khu kren yang Namar ka Bible ko ong naka kitab Isaya ka basan bukundai ka baar ko ong henry ki jing bam hak jong pi kila penyaklat no hapdeng jong pi bat ublay snap henry ki jing bam hak mot ki pop ki jing bam hak ki kam ki banging ile ki bam hak henry ki jing bam hak jong pi kila penyaklat no na pedeng jong pi bat ublay bat ki pop jong pi kila ka ya ka khmat jong u na pi kat ba unum sngow. Tak kena belai dan kam ke jingnya sok badu belai. Ngalai ya kawi ke yeng, itai kong ngalai banduai. Dia ngalai ya yeng jong ngai thu sepang turai, ngai thu sepang ke jing it ke jong belai ngai thu sepang kata kebain kala ke bemut yongan kala le iu ngaim ke beri ke babah ngam juliat seni ngam jubam sap. Suma dai. Kata am ngasnguting pa. Nama ka Bible ka ong kala keren syai lupa ni babarok ngilong kinong pop. All have sinned. Kelam ong iweru. All have sinned. La karu ka pop yang aba pi and fall short umut kata ka jinya khlat no. Ka jong pi. Na ublay nyim don ni nyim don jinya dai bat ublay na maka tin ka jong ublay stish kinong room ka basan lanong dekat ka basipo khat wai fin salap ang ni ba dai tang ba kata ka pop ka penya khlat no yang aba pi no ublay henry men shwale se ka por bangim pat priang yu tra jisu ka jing jong pi ngidai kinong shun ki jong ublay. Pitim na mi kata ka Bible ko ong la pimpat mat yu Jisu ka jing im ka jong pi la pat pentemai ka jing im jong pi du tra Jisu ka bumut ngidang desa kita kinong shun jong ublay. Ka Bible ko ong while we were enemies ngidi kinong shun jong ublay. Takadang ngidon kam shwa ning kong shwa bangin yo kata ka jing suk ka jing im ka jong pi ngidon kam shwa ka jing suk bat ublay nama pimpat ya suk ila dia bat ublay pinumla ban penya suk ila dia bat kibriu. Pinumla ban mat ni ka jing suk ka hiang asam. Kata ka diga way ka jing sisha. Yaktin ka jong blay ka ong. Ka kitab Isaya ang pulis isin. Henry ka jing bam hak jong pi. Kila penyaklat no na pedang jong pi badu blay. Ka pop ka penyaklat no yang aba dia pi na blay. Nyimla banon jing day badu. Takaraw ngidon kam shwa ka jing sok badu blay. Bangin mat ya kata ka jing sok. Amen. Snap ka kitin jong blay sisu na kitab Isaya ka basawhu ar ka pinto kini Bible verse 10 hiyeng. But umensiam bako yun sa IP kampalat sisu. Ka kitab Isaya ka basaw pu pra lanong ka dekat ka baar pu ar ka ongkom ni ngap. There is no peace kan puli da ka pareng. There is no peace for the wicked, says the Lord. There is no peace. Umdan jing sok ya ubaman ong utray. Sengap the people cut wicked. There is no peace for the wicked. Pinong ba kini gitu badi drugs, badi kiat, badi kenja kiba kibri kiba rape, kibri kiba yalang prakantay presendang iman. Dai betang kita iman ki wicked. Kita kibri baman ka Bible ko ang ni there is no peace for the wicked. Kabamut kibam itho you play.
Ngalajikai kini wicked lani baman. There is no peace dan jing sok ya baman. Kita kibriu baman mat kibriu ki bamdan jing edai bat ujisu. Kibriu ki bamwat yo blay. Ublay uyo i ki baki dai ki baman. Namar kim salyaban ne pop kim salyaban suliak niam tang nalor. Namar blay kim i yo blay ki em kat baman. But let's say kinong I don't care. I don't care about you God. Pi liat pop ka baman. Lada pi dagi Kristan. Pidang yai liat pop aka Jewish ke juk ke pop dai. Kamut ba pi ong yo blay I don't care about you God. Kamut pi liat pop aka mrat tiak jong pi song pi pe gi ai pi liat pop. Kamut pi ong bai pi tep tep bau blay long omnipresent udon bat pi. Umnai tang bau don do pi pidang utrai men siap khu la song apo jong pi. Dai kamut pi ong I don't care. I don't care about you Holy Spirit. I don't care about you God ngan lek kat bamon manga. But ublay kumi kita ki breu nong pidai ki breu baman ki bamuat you blay fi yaktin ke jong blay ke kran hang ni but kita ki wicked people mot ki breu ki bam itho you blay ki bamuat you blay compare pitlat kan no ke jing em rela pi yai wat ya uman ke sngi un itho yang nga but if he belong by amen but he don't come ning kong kata ka jing sok badu blay but ne kum no ban sok badu blay ka sok bah ka taru tamaka bon hina bon ki beri kim tere pan tin ne amno pan mentah bangin yo ay kata gajing sok bad ublay tang kawai pila ban ne wan chiu Jesu amen dan na kawai pan dan ong ni kwa ban sok no bad ublay na du sandi dengan wan jeng nganum pep wan no sa stek le seng pe mut akum ta kibri kidang mut kum ta ban sok bad ublay kidang mut ngan jeng no nganum pep jeng nganda ai kerteng bah Bible class kidang mut kum ta ban sok ublay ngan le bah no ngan kum ta kamut kum ta ke Bible ke hikai ba ke keren syai bangin pai su Jesu ban sok bad ublay ban pai su ublay bat ban admit ba pidai unong pop bat pila le pop ban plalut ki pop ku jong piu try amen tang da kata pila ban sok bad ublay umla su da kumai perlok ba umla su nga puli ka kot menen ti don ibai ijing tho ibau tho new John start wong kum ni you will only be healed of guilt to the degree you're willing to admit the magnitude of your sin pila ban yo jing ben khia nam nakata ka jing ngorem la ni nam takipop ke jong phi nam taki ke ibro khai dei tang da ba philong la kloi ban lech khma jong trai ban plalot amen plalot pikir mau tu sngi ke ba pi pidang yo try pi yam pi ra ki ti ketu ga sngi ka ba pi sok ba dublay umdai ga sngi ba pili rong balang hai ai umdai ga sngi ba pi wan ha ni ga jaka umdai ga sngi ba pi dang wan hang ni ministry dong ni nga lain te ministry ngalayo jing sok ba dublay I'm so sorry ngamla ban kai ta jing kai ba bakla ka jing sok ka jong pi ba dublay ka dei marmet ma pi ba pin pa shu pin ai ga do nut ka jong pi shu pin pidang yo Jesu ka jing em ka jong pi amen kata kedai ke jing sok ke jong pi baru blai ngamla banong iki khun jong ngan duai mga trai ngakwa ban penyesok ikun jong aban meng ngamla ban le kata wah ban phahi ban ai ka do no shu trai ban plai ki pop amen ngila pan i galenti ho re udai mo u galenti amen kedai kata ka wei ka ba New John start wong ya kata you will only be healed ta kata la da pi buri ya ka pop ke jong pi dai piong bai ngam dan kam blai kau kan kata ka maabat kasir hadu kata-kata bun ki bri ki bangai lej banduai ngai ban islong ngai kyong ngai ko magi kre ban man au te kwa taniam ngaklem taniam ngim kwa taniam ringi kwa ban ya thu ya pis pang trai nama gidan ki plok ki bangala lej islong ki baklem tre yu trai Jesu bat tangkat tu kan isngi ki yap no ngoma ngotieng ngosir hadu kata-kata piom no ne kan mau ko isngi mo ngani thu iwe jitu kanai ba la kham slam ba kata idon wi nganom ong to idi briu song bai iba nyelet ban pelong jin duai nyelet men miet ngelet manga bai tai ba kha jong ai nyelet tingi kiri ki bampat long ki bampat pedang yo tra Jesu ban ngelet ban nga slok i thu is pang ji jong tra ngi penduai ban ka bakhat dui ong ngi ngam ngai yo Jesu jong pi ngai bai kene ka jing le la jong ka jing le niam la jong tang ars ngi yap to briu uyap to bro ars ngi kham tre ban priang yo tra Jesu barata singi bor ba yap namar ngim nga khalam lej ki suthang yo dia por balej bathang don to wi porlok jong ulej ulej udan kata ka jaka bagi thang wong ublei pun ipau yu kat budang yang ta ka jaka yo tau brio am ngim perkhat ngim don deng ta ko mu tep ong ipau bau tau brio
ulinyar bat ukan mawi ke kerteng jong bat itai bahi yang bangilet banduai sngoma so sir kai dai sngoma takarau phi baro hi nai kwa ban chule niam tang na lor rei ailut ke donot ke jong phi sauturai amen kai gamla ban pen em yang abadi phi ban pen thamai han rei tang utrai ubala ban pen thamai yang abadi phi ektin ke jong blai sithish kinong rum ke basan nong dekot wen kong ke baar ko ong namar la pen kesan yang ni da ke jinget ngap la pen kesan yang ni kelak melong da ke jinget ngalak ban thep ang ta laban kesan yang abadi phi de senam ke jong utrai amen kita ki ban yesuk bat ublai ki kita ki belas sat ya ke senam ke jong khon lang brot amen dan shu de kumai dan shu de kumai pat ngong phi ba pin kre ke jingwan jong utrai dan kama pin le jenis ta ini lem no kong tin ke jong blai we nong he walk in a close relationship with God and he was no more ba pin sarang no pin dan kaman kuslai ke ile tre ko maju em ke jing dai ke bajan ban ublai tangga tawat kuslai lawan ke jing rong no pin sarang amen nai pelong complicated ya kata le ni amno shalom kum kinong koren men swa em ke jing em ke piyat bu trai man le ke ski pidan ha jing som ne toilet in the blink of an eye tin ke jong blai in the blink of an eye kabri khamat sil kan tu in the blink of an eye pen klador yang ama di pi de gowe kamat ngin yo kin mi sha ki bayam dong itu ke tan ki bri lai dinyar kin mi sha ki bayam kin yo de kamat ke bethamai and then mga bat mapi nang ngin syarong in the blink of an eye ngin yo da ta kamat ngin yo da ta kamat ke bethamai ngin syarong tengam pat jula ban perkhat ke ta singin ring tip ke de singi ke basisha ke bangin ya syam utrai hang te halor amen ini syam ini ki ba ki ba thon ki ba yap ki ba pedang utrai kan tapi pi thon makana ki ba pedang utrai pinu mi kendo soi ki roi tangi ki ba pedang utrai pini kendo bat pin ya syam yang ini pet yang bat ngasih ke tin ke jong bleng ni isti kinang rum ke basan ke kong ke baar nama la pen kesan yang i da ke jinget aga klip mat ba pinget yu jisu bat ba pi pedang i u ke do nut ke jong pi la pen kesan ya pi bat pi kelalong ki kun ke jong bleng amen kini ki kai ki don kam trai ban yai ban ke por sepor kilong so simple rei bun ki bri ke mla ban le pat kom ta kata ke jinget pat kam dai ke ban sungai han rei ke jinget ke bangin ha ban le amen ya ban le ke ai ke bible ke kai yang abadi pi nama la pen kesan yang ngi da ke jinget ke bomut nginget ba klemat bangi pedang yu trai la sat yang abadi pi da ke snam khulang brat da ke snam jisu amen bat pi kelalong jing tau ba thamai ngap si ke bible am hidan ki ai ba pi hap sungai nama ke bible ko ong it's impossible to please God without faith kalong ke bomla banlong mdai ke ba mdai ke bomla sendan bomlong banlong ban pensungo bahayu blai lada pimdan ke jinget ong ke tin ke jong blai ban ong sat de ke snam dan ki plok ki bangele slok surok mo bepri ki bompat jo ngoi ke tin jong blai ong sat de ke snam trai kidang mo trai ap tit snam lai no sa the de ke snam sa sat ke kidang mo kum ta hanai ban sat de ke snam kare by faith ba pinget bala sat ye pi de ke snam khon nang brot amen ban ke bible ka penting kenal tho ke keteng ke jong pi bat hangta pin sa syam baladan kata ka jing esuk baru blai nama la pen kesan yang ngida ka jinget ngidon ngap ndelang pilanget la pen kesan ya pi and then pin sa don ngap maketin ke jong blai kawan hang lipat and then ngidon dan ni kan ong ngiladon kalau ada mentok tang ngidon ka jing suk tang ngila edon ka jing suk bat ublai da utrai jongi uji sukres fi kai ke pen ya khlat no ingi na ublai kede kai kapop bat ke ai ke ban pen ya dai biang yang apa dia pi baru belai pat uji su amen dan syuk dah kau gelenti persyang wat kai nang nentai pinum lap dai tang uji su pulau bayet ke mau kata takra wat julek rai ban kerenteng teng kidan ki beri ki ba hab itu hok kata bari tang uji su gelenti masung siru kidan ki beri ban song sil ada ong dai tang uji su gelenti tama ban ni ke baki lek tu jong hab ong bai ki mat song si piom nu na tang uji su gelenti sebeneng lada pingat ya kau pak ka kerteng pilangat suat ketate bakin lait di jok ki plok jong pi dan ki banget kumar pihap bani tho ba pi pin lait ila dia na kata ba pihap ajing kan khamat jong blai kan mau nama lapan kesan yang ngi ga jinget ni don ka jing sok badu blai da utrai jongi uji sukres haleluya pila syai kita ka kajing esok ba pinlek kuno pinyo kata kajing esok bat ublai pidan kaman chu pedang yu trai kajing em jong pi
ban em ka jing em ka bathamai and then da phila don ka ta ka jing sok bat ublay Sngap yo piang dang long kum jo ubrio. Ka Bible ko ang way budan ho Chris ulong jing thau bu thamai. Itai tien thamai nga kwa pin stretch. Jing thau bu thamai ka umut pila khai phi. Sa kata ka new family kata ka kalong ying ka ba thamai. Amen. Kata kalong ying jing kibanget, kalong ying ka jong Chris ka ba thamai. And then la ay phi menta pin sedang man perkat ye ki ki ba thamai ki ba pimpat ju perkat apa rupiah ba pertai perkat you bisa enjoy hari menta la ay phi da kata ka jing perkat ka ba thamai pin sedang man perkat ye ki ba kenjaman sim amen katakan pin sedang ban yo ru ye kata ka dok not ka ba thamai pelok ba ye amen Pisdang mandon ru ya kata ke new desires pindan kata ke jing terang ke batamai men syapi ju terang ba ya ke bam sai so an men ta pisdang man terang ban bani yo blai pisdang man terang ban syakri yo blai pisdang man terang man syong ki jat ki jong try ka ta e badan kam amen pisdang man terang ban duai kata ke ada pilayat pila pedang yo try ke jing em ke jong pi kata pila don ke jing esuk la don pidang ada tin nang ni na pedang jong pi dan ni ba pet kan mau kata ke jing esuk ke jong pi bat ublai nai pen klumar ke dei bai tang na ba pi pedang yo try pi wan chu jisu bat plalut i pop ke jong pi amen kamu pila pedang yo bat ulayo long try lut ye ke jing em ke jong pi hang ta kan on pen em yang abad ye pi pelok bai dengan ngai pila shine le kumno ban esuk bat ublai amen Tinda pila yo ya kata pila dap kata ka jing sok bat ublay and then menta ka poin ka ba arpat pin sa yo ya ka jing sok na ublay amen pin pat yo ka jing sok na ublay lada pin pat lada nyempat ya sok bat ublay kamal lada piwat kata ka jing sok pinum lap na marka Bible ko mga ong men there is no peace for the wicked dan jing sok yo baman tika bumot pidan kam shwa ban kelana kata ka jing long baman ban plalot chu try ki pop barok khai ban pedang yu try ban em ke jing em ke bathamai bat dei hang ta bangin samat pat ye ke jing suk ke jong ublai ka Bible na ka gospel yu anes ka bakat saul nang ka ba khat ka ba ar phinyo ko ongom ni uji su ongom ni ki senran ya ke jing suk nga i no happy ya ke jing suk ke jong a nga ai happy sngap ke jing suk ngim la ban thiet dei tang da ka ba uji su ai hanga badapi amen ya ka jing suk nga i no happy ya ka jing suk jonga nga ai happy om kumba ka perthai ka ai nga ai manga yapi angin sngau tho igani ga wei ka jing suk ka ba ublai u ai nga badapi kam dei ka jing suk jonga perthai hamdei ka jing suk ka ba uji su hiru u ai yang nga badapi nama pila pen suk ila dia ba ublai and then pin mat ka menta ya kata ka jing suk nau blai ka jing suk ka ba nau blai ban ngim la ban thiet ya ka de ke ru hnrei la shu a yang aba de pi ka klemat bangi pedang yu trai u jisu unong gi ni gi tien ya ka jing suk nga e no happy ya ka jing suk ka jonga nga ai happy om ko ba ka berthai ka ai nga ai manga happy pi ka kani ka jing suk ka ba trai ai kam dei boleh jisu u mention hang ni la ni u ong hang ni kam dei ka jing suk maka perthai ka ai pi ka jing suk la pi ruspa pimpang pim kro pi biang na dong sedong pi dan ni ka jing suk pi amun ka biang la hiang dan jing kruma pi dan ni ka jing suk pi ong ka ni ka jing suk ra jisu ong kam dei ka ta ka jing suk ka bangangan ai ka jing suk ka bangangan ai ka mot wat hap leng ki jing ki jing yakon pin nang nyai dan ka ta ka jing suk ka bu jisu ai hang aba da pi amen nama ka Bible pinda puli na ka sitis kinong Filipi ka basaw nang ini puli hang ni pet basaw nang ka dekat ka ban rio tangan puli sya dekat ka ban nyo sngam ti kata ka jing suk ublay ka bapalat ya ka jing syampang baro kan rijai jai ken ye ki dok not jong pi bat ya ki jing mot jong pi how Chris Jisu ko ban pen syai ken kindet ba pi pin ngau tho lada pilamat utrai lamat kata ka jing suk bat ublay pin mat ye ka jing suk bat kata ka jing suk kaba ongom nu kitin ka jong blai kata ka jing suk ukris kaba un ai hanga badapi kadai kata ka jing suk kaba palat ya ka jing syampang baro kaba mot kaban ri jai ken ye ki do no jong pi bat ye ki jing mot jong pi how Chris Jisu kaba mot kan ka jing suk dai kaba phimla ban sngo tho ka ya lat
ya ka jing sung tho jong phi ka ya sabar jong ka jing sung tho jong phi ani umen siam ba khoi un ai ka ta ka jing stok amen un ai nga ba dia phi ka jing stok ba palat ya ka jing sampang baro kalung kan pneng jong phi bi yu i ba ubrio uba crow ubrio uba pang uba sha test le si how try bo ble usha bo un mat ka jing e ka jing kon philap bo udon ya ka ta ka jing stok pinong kum nu ni udon ni ka jing stok kata ka jing stok ka ba ublay un ai ba ya palat ka jing sampang pro ba i bat ka ban ri jai jai ki do not bat ka jing mat fi hang ni fi sngau tho teng teng ka jing bom sok kala ban don ru ka bani ka bat shirkai ba ha ki jing mat jung berkat jung ki brio ka jing bom sok bat ha ki do not jung ki brio keni teng teng ngi ngim la ban yo in ki brio ki ba mat ki sngau tho hang ni shate ai ki bor jing dom ki bor suat ki batte hang ni ye ki brio bat kitu no e kata ka jing sok ka jong ublay takana ba pin ya ini pat dan ni ba pin baka ni ka jing sok ka jong ublay kan sustain ka jing im jong ajong phi baka ni ka jing sok ka jong ublay kan ya ini umri bu ong ji sung ai ka jing sok ka phi e no phi ka umut phi ya ka pamon phi im ka pamon phi jan su ublay kan don be ka jing sok em phi hap ban lei ai ban sustain ya ka ni ka jing sok hoi ban yo baneng phi lan kam lei ai phi sungai hanai baka ni ka jing sok ka jong ublay ka sustain ka jing em jong ajong phi dan kam ban lei ai ka baning kong ka ba phi phinyai mat e ka ta ka jing sok kalong kum ni ngap ka tin ka jong ublay hang ni ka ong nang city na ka jing rai sam ka ba hispa khat khandai ka ba hispa riu phosan ka ong kum ni ba phinyai ba ka ta ka jing sok kan yai ne kan sustain ka jing em ka jong phi ka dai ngin yo mat lung ba ka ba da ka bangi yai bam e ka tin ka jong ublay bat da ka bangi yai ko ngo e ka tin ka jong ublay amen kini ka jing sok ka banga ba no pingin mat ka jing sok na ublay tamangi dan kamban nei ban sustain ka mut bangin mat wana pning ka jing kon bangin yai mat te namala da phim yai sustain ka ni ka jing sok am ka satan ka por pisok ka nyot ka ka por piong ni ngamla asya shu namar balai phim la asya shu namar ka jing em le se piklam shimba mi piklam besai kata piklam bam na tin ka jong play namaka bible ko ong ngap those who love your instructions kita kiba instructions kamut kiba ya ka tin ka jong play nama hang ni dan shibun ki instruction amen adu bostang adu bekut those who love your instructions have great peace and do not stumble amen samsi ka bible ko ong kita kiba but kiba ko ngo ya ka tin ka jong ublay ya kita instructions ki jong ublay kidon ya kata ka jing sok umrei ang tangka peace umrei ka jing sok ka bakraw great peace amen tika ba mut ban sustain ya kani ka jing sok pan ka ba ublay u ay nga ba dia pilay kani ka jing sok na ublay kamni shu to ka jing sok ba ublay pita dap itu part 1 tapat tu ka jing sok na ublay pidon ka man sustain da ba pipuli ka tin ka jong ublay bat pilay yu bat pilay ro those who love your instructions love kaktin love ang ni ka umut umit ang mapiit ni pile amen pile uji suwang piyo asngaw kaktin ka janga bat piyay le ru takadawangan pelingkat ikani pinyo ya kata ka jing sok kan sustain ka jing em jong pi da pi pule kaktin ka jong play ban sustain ni ban nyai pensan ya kata ka jing sok ka jong play pidan kaman bam ban ko ngo ya kaktin ka ba em ka jong play amen ban ka ba arang ni ya kata ka jing sok na ublay ban sustain kaday ban yai duai amen pilap himane bang puli tin ka jong blay siti sa kiwi nong Filipi ka ba saul nang dukot ka ban rio snap ka bible ka ong kumni mapinyo ma ni ka jing suk ka jong blay wat kuslay ya ke ru henry ya ke baro da ka jing duai bat da ka jing kerpat lem snap jing kerpat lem bat da ka jing aingu ka wamut ka jing duai ka ban yai duai ka ban yai kran ke hapo jong ta jing duai ban ya kran baduk pa jong phi ba maneng bania pelio amen bania kran bat ban ngap ru ukuran ayu yang aba dia people of it bat kaniru kan sustain ya kata ka peace ka jong blay ka jing em jong ajong pi namar balai ba pi kuslai pilit ban berat lot hakajat jong amen pilit ban berat lot hokon rat jong pi di pi mat bat pi syam ya kata ka peace ka jong blay nang ta susu kongom ni Henry hake baro da ka jing duai bat da ka jing kerpat lem bat da ka jing aingu tu pin tip ya ka jing pan jong pi shau blay te kata ka jing sok ublay sam kawan ni ka jing sok ublay ka palat ya ka jing syampang baro kan rijai ken ya ki dok not jong pi bat ya ki jing mut jong pi baro how Christ Jisu inong amen ya katin jong try amen ti kata ka ba ar hang ni ba pen sustain
bat ka balai hang ni ka mangan penkut ba phim sustain ya kata ka jing sok ka jong blai phim la ban chu shang henry phi don kam ban ne ya ka mon ka jong blai amen le e ka mon ka jong blai what happening ki jing kon ki jing em continue ban le e ka bo blai pha e phi ban le la dai ka barit ro long faithful amen bat phin sa i ba ka dan ka jing sok ka jong blai ka jing em jong phi and I look sai phi naki kam ke apostol ka ba nyol nang dekat ka ba san pu sao ngan mau hadin ba uni Stefan ong aktin ka jong blai ba ula sha len thamau bat phi hang ka por ngan puling ngan aktin ka jong blai ni ti haba kila yo sngow kini ki ai ru kila ot slah lagi donut kini ki parsi kini ki ju barok haj kila shrai kila daj benyat ong bat kila kriat benyat yo Stefan mo nomor balai bu ukuran uyalap ektin ke jong blai bat ngan da puli gini ngas sngow ngayo i yala diru te fia por bang ali slok ali lap slok ngai lap sini stai kibri ki yo sngow kini ke jaka bang lap you try bat ki babun ki kriat benyat sisa kibun ki kreat benyat ki ble shrai henrei ba ulong u badap do men siam ba khoj haba u khmit nyan sabeneng ula yo i ya ka burom ka jong ublai bat ya jisu u ba yeng shakakti ka mon ublai bat ula ong khmi ngala yo i ya ki beneng bala ple bat yo khon u breu ba yeng u ba yeng shakakti ka mon ublai henrei ki le perta sap kini ki ju bat kini parsi ki ong no kini ki reuniam ki ong henrei ki le perta de ka tien ba jam bakila set ya ki skor ki os ngong te Stefan buang ngayo i ngap se uni ula surah u ong ngayo i u khon jong blai ngai i bo yeng badu blai bakini ki bayu os ngong ki ali aku nu perkat se ki set ka skor jar ma jar ki mlasha bar ka bible ko ong ni henrei ki le perta de ka tien majam bar ki le set ya lagi skor bar ki le pet kertap snap si sutanat hadak tinggal si rumah kita nak pulih bat kila ya pet kertap tolak kai menu benang ban pet kertap ni ngantarai bun benang ni pet kertap le dom pet thai tu mo pet kertap kila ya pet kertap da ka wei ka jingmut hau bat kila shop no ya u shabar kata ka snong bat kila len thamau ya u kita snap uni Stefan kat kata ka kios kat kata ka jing klumar hang ta la ya tan ki brio la ya show ya u ha Lailan thamau ya Stefan ngi bau ni Stefan am hakata ka por ka dika kios ni kata ka jing klumar snong pi sini tang ya be nang tur ai klumar mo ka jing klumar si ai kata ka pis jong blai ai bin wat kata ka pis te rai tang kita ki ba mat hi kata ka pis jong blai kin dan kata ka jing sok baru ni Stefan kata ka jing halap penyap ini lot ka jan bom ini sempat hadi ban klumar te pi mun na henrei uni u blai sok badu blai udon ya kata ka jing sok ka jong ublai ka jing em ka jong amen saleh aban yap nam tau trai ti kilailen thamau ya Stefan bat haba udang duai uda ong atra jisu to pediang no e ka men siam jonga ngap finga jukran ya kini nak por ki bri dang mut da yap habli thiang ti khndo bat men siam bat met em mars nyap ka men siam jong phi ka le chiu jisu phin kham long em ha su ban ya kini ka jing em ko phi em kum ne Pini siam utrai ho tang kamen sim jong pi namar kamet jong pi pinumpat yo hadu melawan utrai kajing karapcha pin sayo de koi kamet ke bethamai mo la da piyap no kan ngangai bon pin pimpat ko ayap mo ko be bandrong sarong no dai ti simu to la da piyap ru bandum tieng mas nyap pini kan do utrai amen umri ba pin tia asan ten jing tap kila on ra kwa ni ying buah lor dan badikiat on ra sikiat umri mas nyap la pilap yang utrai pini kan do yo amen Tigilai len thamau ya u haba udang duai udah ong atran jisu top yang no ya kamen siam jonga dia ulah dam ya lagi kok siu bar ulah pertara ka tin jam atrai ngap si ani kita ka jing suk ka jong blai bau ni breu mat hang ning song tonat pelan dia ulah dam bar ka len thamau ba he mau tlop bat tlap haba udang duai udah ong atran jisu top yang no ya kamen siam jonga dia ulah dam ki kok siu bat apeng kata ka jing len thamau kadan kata ka pis ka jong blai namar uyo iu try baru ong try sim no e ka men sim jong ngap bayang ni si dia ulah dam lagi kok siu apeng kata ka jing klumar apeng kata ka jing syak kong mau bar ulah bertar gini kintien ba jam atrai wat thau yaki ya kani ka pop tion daulah ong ya kani ulah yo thia no ngap sengutanat wat thau ka pop jengki kila em kita namar balai bau ni Stefan ong wat thau ka pop jengki
Kata ka jing duai ka long so powerful am. Banganget begitu ke balen tamau. Kinyo kalabamut ladaki pedang yutrai. Ladaki penrit lade. Pi uni da fingom bat ka tin ka jong blaze ngap hai te kintin atrai wat thau ya kani mut wat thau ya ka pop jongki. Lada dei bo duai uni Stefan am ka bamut upol ru unum yo ban kala ka bamut. Pisai kata. Udon lang uni hang tu. Pi ong ne. Kamu ladam dei kani ka jing duai ka belong so powerful am. Wat upor ule si unum yo ban kala ka bamut. Ula ban ngat no ka jing bisar ka jong play. Reina mar ka jing sok ka jong ni try. Wat thau ka pop jong kini. Yo kala bamut ipol isol. Mo? Yo kala bamut kalenti si Damaskus. Isyam bot try. Amen. Tingat ginong sun ki jong piru ngini ong ko ong Stefan mo. Ngini penrit di khamat jong play. Try wat thau. Yaki. Ikta ginong sun jong i. Ngat mday tang bu unum thau try mday kin yo ru ban kala bamut ban priang yo try ka jing im ka jong ki. Tikani ka digaway ka ba nginle si siya bangin sustain ni ka jing suk ka baning kong ngini ay puli ka tin ka jong play. Mday tang ban suk puli kum kiriw niam. Kum ki Parisi Sadusi kinang dot kitip ba tin jong play. Anay kim ngompan. Siya bakam jeliw ban sung thu ka tin ka jong play. Daw man siya bakhoy unikay nga ba di pi. Badu man siya bakhoy unikay yang nga ba di pi man nang singi pulang bayin. Kita ka baning kong ngin sustain ni kata ka peace daga bangi puli ka tin jong play. Daga bangi duay. Ba daga bangi le ya ka man ka jong play ngin yo e kata ka jing suk. Ka bakum uni Stefan umat. Amen. Wada pedang ki jing ki jing kun. Aga jing em ka jong pi. Bat ngan penkot ini jing tu kana. Kidan bun ki briu ki ba krek ban yap no nang ni pertai. Ki ba empat mat utrai. Pisai lam nem. Ki ba khot duai klik khot si ban duai tu. Tep menu milai. Tama klik khot ban duai. Boleh gi khot ban duai. Na mar ki ngau thu ila dia. Lani la dakim laman ngau thu ki ngau thu badan ke ai beruna. Don ke ai ke bom sok lani ke ai ke bakimat ya ka jing sok ka jing em ka jong ki. Khot si ban duai itu. Idan bayi jong iba dang long khasim sha klik khot si ban duai nama is ngau thu ka do not ka jong i ba im don ni kata ka jing sok. Lani impat pedang ru ya kata ka jing sok. Namar pengin yo ya kata ka jing sok ning kong e ka moong. I khot pakhat duai namar ikwa aswa ka jing sok ka jong i bat u blai jong a jong pi. Amen. Umdai ju blai bro bat u blai jong a jong pi u blai jong ka Israel. Amen. U blai jong Abraham Isaac bat Jacob. U tau blai jong a jong pi. Bani sok shwa bat u kemut ban pedang shwa yu Jisu. Ngakan mau yo ngakwa ban pedang yu Jisu. Ke duai ti bahin jong i pedang yu Jisu ka jing em ka jong i. Bat in la pedang yu Jisu. In la ya sok bat u blai ka snam ukres ka saja i and then hangta imat ya ka jing sok ka jong turai. Bat ilet nyo hiru bat u turai. Amen.